Federation of Khasi Jaintia and Garo People Fkjgp Mawphor Circle, Southwest Khasi District, Hapok Jinglam Jong Uba, Enbor Syiem, General Secretary Mentaka Sngi, Leit ban Pynsngew Biang Hakaman, Deputy Commissioner of Southwest Khasi District, ban bo Kyrteng no yaka Circuit House, Haga Kyrteng, badan nam Jong Sngap sing Syiem kahima mahram. Tang kata ka seng kalaburu ya ki nongrim ki Biang balada penkala kalong ba naduh meningkong hi ha khubor batay umat dur jong Sngap sing Syiem ha phalau jong ka circuit house ka nongrim kalong ban ai nam ban ai buram ha ka Kyrteng jong unu Syiem ya ka circuit house bat ban shupen kan mau ba Sngap sing Syiem udai Syiem ka hima mahram bat unong yele lat lut Kajat penriew hakapor utirat sing Syiem, Sngap sing Syiem, ulong Syiem, ubalawan ranam bat buram ya kahima mahram bat ya kajat penriew. Kumta las ngauday ban ay nam ya uniw Syiem ya kan ya ka circuit house kabadan minta kum kadak man buram ya ki mati kiba uniw riew kraw ulale. Namar kata halor kita ki nongrim kiba kum ka seng kadon kada kerpat yu Deputy Commissioner ka Southwest Khasi District ba unshim khialem yakani ka kam la kadai haki jing penbana paidbah ni haki jing tho ka jingwan kenduk jungi menta kasngi ya i sadisi jungi ba banari molong na ka Fkjp Mawphor Circle ka phang bat kanoring tolong halor ka jing kwa jungi ban bu na ya ka Kyrteng jo Sngap sing Syiem Syiem juga hima maharam bat nong yelek lajloj jong ka jaj bandreu ka jongi ya namar kumba ka long ya ki por ladat na kaleng ki wei seng bahlang ke wan bu jin tho ban penkela no ya ka Kyrteng ne ban ainam no ya uru prau ya ka te ka circuit house ka badan hangle ha ka dong ka thang ka jongi ka Kyrteng jong u Sngap sing Syiem badeng Syiem bat uru prau jong kedai benda bajong kadang katang jungi kena kaliang jungi na kasang Fkjp Mawphor Circle di kepat ya ukrido jong ka distrik jungi isar bi molong ba in subha ban shimkhya kam kloi ya kene kam ba in bu jing tho na kaliang jong ka office syaka sorkar na ba sorkar kan shimkhya ban le kam kloi kene kam la kadai ha ka jing bana paidbah la niki notification ba kumjuru ha ka bedai ba ka kam ban le ban pendep ban penkelano ban ban ainam ya ka Kyrteng ya ka ka circuit house sha une uru prau jungi Syiem Sngap sing Syiem